Henyo Trap Youth Council haka arpo hendu tarik rempang arja arpo sau. Kala dawa na Superintendent of Police ka East Khasi Hills. Ban suspend penshitom ya second officer in charge ka Ursula Police Station George Dekar. Halor ke jingken no ba ukran tok met bat syok ya arngut ki dekhot ka seng hapen Ursula Police Station haka sengi sa jan. Habakran cakilat patai kubor Presiden ke HYC uba arui kupal sendram. Ulaong bah ka arpo sau tarik rempang ki dekhot ke HYC riwar miingi circle pen Ursula subdivision kila kurup ya arteli kitrok ki bakit masi ban khayi tu Bangladesh. Hadin ke jingkam mi kini kitrok kila yalam ya ki Pen Ursula Police Station da ke jingtmu ban ujor ejahar bat ban kentu ki pulit bakin le ya ke badan kam kat kum ka an. Henry la keno bahaba poi hathanat second officer in charge hakajaka ban sngap ya ke jing ujor ula keren tok met bat ken hiet pen ban ni ki dekhot ke HYC bat hadin ula kta akti ya ki haduk bakila mensau. Ke HYC kala kena ru ba uni uhek pulit ula berngam ki dekhot ke HYC ban le dak bating namar ke jingkam yaki kalikit masi. Na kaliang gajongi kum ka seng mata singi lawan ban ya kendu USP jong ka East Khasi Hills ang po office rekam gajong bu. Na kabenta ban bu ya ke jing ujor kalor ke jingja ka belajar ka arpsau trik mentau banai ka mensi saja. Na kaliang jong ki nongilam jong ka riwar mi ingi circle gajongi bahak po pun Ursula subdivision akamit jong ka arpsau trik mentau banai por bekila let hapo police station jong ka pun Ursula ban let ujor lane ban file kawi ka complain persya yaki kali ki bakit yakini ki mar ki basalan bean cepo bangla ya por bagi poi hapo police station hapo sipo beje da ka jingtmu ban let ai kata ka ujor hapo police station re tang mar sendrung hapo gate jong ka pun Ursula police station way officer bekerteng George Dekar badai second UC jong ka pun Ursula to kasngi lapatan ya kini ginong ilam jong bat kit khot jong kaseng jongi ki bedan nyongut da ka bapatan shwa yo president usamla lamprang khonglam hapo police station bat ulah thap ulah syo ndai tang da khti ndai ulah bom ru da uding lan ya dikilati hapo police station haduk banda mensau kemet jong u ti hadin mangilatip ya kani gejengja na kaliang jong ngi kum kinoilam menin gesngi karsan trik ngilahyar po Ursula police station ban ya kendu yo in charge yo officer in charge jong ka Ursula ngilayok ban ya kendu akapor menmiet nyo beje habangi persyang ban keli ya kadau ha pedeng ke jingdon rengkat jong new officer uba syok la new batam kti kini kidong ilam bat kidkhot ke jongi na po Ursula uniu brio jaka baun sngau thu ya kajing bakla ka jong u la pen i pen ban ya kata ka jing sngau meng ba kai ka bule ma u ka kalong ka badai te na kaliang jo ka seng yang si ban wan ra yang ni ka complain ban file hapo office jong SP da ka ba kentu bat dawa yo SP jong ka East Khasi Hills ba udai ban shim action ban le ban penshitom ya uniu officer bekerteng tau George Dekar badon mentang te po Ursula police station namar baka jingle ka jong u kadai ka babean kawin na ki immediate action ka mangiong kadai ban suspend sipor yo new brio namar ba ban weng yo ubrio kat bompat dep ka inquiry ka kamlong kalenti ka badai te ka immediate action ka bang ibu ka jing dawa khmat jong SP kadai ban suspend yo new brio khnang bakata ka investigation lan ka inquiry ka ba ka police department kan le kan long ka bakut ka basubab uni ubri unomla ban influence ya kata ka inquiry te kata ka jing dawa ka jongi tingin up ka to kanisngi kay ka bo SP jong ka East Khasi Hills sule namar hangi ulaong mentan ba ngan le ya kay ka bodon kam ban le pihak ban yaisha bat ngan pentip ru ifi ya kay ka ba ki steps ke ba ushim